ki khubor ka bate se TV ka umdi basnyam bak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Skul Jawahar Navodaya Vidyalaya Mau Plang Kebedang Suppliation hadir belakang kerdab banjurip benia ikada ko jingklat no usamla pule besyabat haka boarding mentaka kenti gala syak keno apat bedang don jing thot hi haka rukam pendat ya ko wiring kebaki khot ke short circuit katu kan ningut kikimi hikpa jing kena basa boarding haji NV Mau Plang benyok di ya ko umpo liu jong ka jing start kliat hu hangi bamarsin pule biang ya ka skul lawan nyelam biang yaki khun kiti jongki henry ke jing camding jong ka syuki sofa nakadaw babethe charger mobile kalapin chong siir yaki naga jing kmi benya iki video bat kidur belapha shangi dagi kmi kikpa la banyo ishai baklam dan jing thot haka socket panel batru bagi waya kim shim la ing kini kalapin long yaki kinhon jongi banhiar shakni ke shlam pule hamau plang ban kli benya henry ke principal Dr. Nilan Sharma kelakin tajwar ya bero ke jing kena. Urang ba shnong jong mau plang uba auspicious lingdo lembat katu kat ni kno yalam shnong kumju kikme klia kendo ya ka deputy commissioner jong ke East Khasi Hills district menyemir halor ke ni ke jing kena. Kumtaw le thu hangi kumne. Tu ka jingja ka ja ka khan riu tarik ka de ka si sajan the next Monday hi ngila wan bani kendo ye principal bat ngila lej tu ban khmi ya ka tu ka quarter ka de ka quarter jing iwei na i house parent jong tu ka hostel but ngiyo i ba kat kum ka jing pet jong i ka jing plu jong ka tu ka sofa kam de ka ba ka plu ka hostel ka ni ka kamera bro ko we de ka plu tang ka sofa ka badon hajan jong ka tu ka socket te ka daw jong ka jing plu kat kum ka jing pet jong i bat ngila phone ru ya u we ni ki officer na po CPLD bat la wan ram yalam ru i technician ka pen i kumju hi ngi conclude kumju hi ba kam de na ka daw jong baki kede ni ki wiring dan ni short circuit henry ngimtip ka spark kami na kala bandai na ka daw jong charger na bo charger don hang tu lani kala bandai ni ki daw ru ngin namla ban conclude te henry ka ka bangi syampat kalong ba phi ha kini ki buildings ki bedon hapo katuka kamera ken ngio i ba kini ki wiring kini ki wire ki red palat mo kini tang 1.5 te henry ngi pet kalut ka ba don hang tu pat de ki pendon kam giza ki pendon kam hita te ngapet kala bandai na ka overloading mo nak ta daw le si ka trigger ya ka spark la ni na ki way pat ki daw ba ka ba padlog ko ko sofa ba kan ding gen ndre ka tu nga shu kwa ban long ban ong ki mi ki pa ba kim dei ban sim ka long minor ka tu ka incident kam dei ba ka long major ba kim mo ka tu ka namar ngila test ru ngila yalam technician jungi ubala don license ngila check ru ya ka tu ka building te ka tu ka building baro ka long safe kam don gan wono ka leakage arting utrai kampa moka ngipet kidon ki wayang la atas kamdon ka leakage nang no te ngapet kalong safe kan hadu ka tugas ngi bangi leban pet mangi te nakaleng jong office yang CPLD ru kila sim kya ya kan banta ka jingwan jungi mta ngi nakaleng jong ka sinjuk kirang ba shno mo plang bani kendu EDC kalong halo kawai de ber ka jing ngan jong ki kena ki ba puli po GNV mo plang kata ke di subject jong ka meeting ka bangi wani kendu menta namar ba hadian ba ka tugas jingja ka arpsal trik job na Julai wei khna hang tai ka school JNV pok mo plang du ya kala ka jong ka jingem hadien ba ngis mu thu kat kum ki khub telong khubor ba ka don ka jing ka leakage jong ka current mo ka electricity te na ka liang jong ngi kum ki rang ba snong ha ka tu ka por ngim simla kwa ban ya interfere ya ka tu ka incident na mar bang su thu kala ya under police investigation tika ka ba ngilai kut lang ka tu ka por kalong bangin saya kren bat ki bor penja jong ka school shwa ba kin open ya ka school di ngilaya kendu yai principal men last Monday bat ngilayo ban ya kren bat la kaleng ju principal ila pentip ba hakabai de bat kan ka external repairing external work baru khoj kila dep ban tender bat la dep ru ban alot ya ka kam hawe ni contractor bat ka kam kala ya syakmat ngiru ngiyo i ba kalong kumta
bat hakabai di bat ki repairing ye kini ki interior buildings borok hoit ti kila ada bat ben kre ya ka plan ke estimate tangba kim pat yo ya ka approval ya ka sanction ti ya kini kila ada ban pha chapo headquarter Noida proper person ki kena kila join hadin belari open ya ka school tin re ki dangdon ki kena ki bom pat re ban join ti kila kala don ru ka petition ka jing pen sngau na kaleng jong ki kmi ki pa ya ka jing bom sngau shan ban pha beng ki school hapo JNV ti kata kadi ka phang jong ka jing kendu jongi bat EDC ru mentakas ngi ba ngi request i ba la dalong kabala nakaleng jong i ba in sngau ba ban address lam ya ki issue namar ba hadien jong ka tu ka jing ja la dep ban kmi ya ki hostel la kmi thu biang la inspect ye ki hostel but southly ki hostel ki ale renovation bala dap yo ru ya ka safety certificate sendring itip ba sandriu tu li ki wei pat ki hostels la dap ban inspect sendring pat yo ya ka safety certificates na ka wei ni ki office ka bangi tip kup ka inspector of electricity safety mo ka hoat ka building ka long safe tambangim dei ka authority ban certified pada ba ka long safe te ka dei tang ka department concern hi ka ban ya kata ka safety certificates te ngi sung thu ki ba ki kmi pa wat hadien bangi lapan long jing yalang bat ki ngi lapan snow ya kata ka jing wan inspection jungi ya kata ka jing sham jungi te hendrei namar bangi 4 la ban pedisha da ka jing tho ban certified ba ki la long safe te ngi sung thu ba ki kmi ki pa ki up ba nakaliang jong ka administration kin penti kena ya kan iling ba ka safety certificates nakaliang u inspector te hakabai di ba kani ka bentaru ngila I madam ila kular ban shimkhia bat ngi ila pan tip shangi ba ya namar ya ka external repairing ya mo la dep alot ho contractor but ya ka timeline ka bakila bu ban pendap ka de hadu ka khandai tarik jong ban December tingi ngok thu ba kani ka kam ken la ban pendap kat kum ka por ka bakibu te nakaleng jong EDC la informing I ba ya kani ka ban certified di kini ki buildings gen sala ban le hadin bangi la dep ya kani ka external repairing te kat baya ke internal repairing kamut kila ada pha ya ka sanction ya ka estimate ngamut bundong chapo headquarter te kidang apa de ya ka approval na ka benta ban yo sanction Hagas ngi baar jong tayo ka pun ru truk nai wing ara jar phau saupan ka deputy commissioner jong East Khasi Hills district ka kong RM Korba klahir sa GNV mau plang ban khmi ya ka jinglong jingman hang ni bal hadin bla dep lut baro ka dan kum ni ban ong Penikong di jing bam yaso jingman ha pedeng kinong penyan school but long ka peni kumta bagi dan kata jing so jingman bala dan ki member jang ka PTC bala lecture si sherima la ki yang le sayang sa de ga kam galong kam hayang sam ka bangila ban penbe de na ta kada mi pen meeting ban penbe ya kata but lam yo bon ki jingman banang pen bahai ka school ki dan ki ba ki aki suggestion jong ki kami ki ba syampang no ki hang ni dan ki student ki ba iba puli hang ni ki de I ong ti long kami ba yo ndong shadow de kandiat contribution ni kena ban maintain ya ka cleanliness ki kita kadi kan wan ni kena ro mo de kita kalong ki jing hikai na la ki kom no bangin Nanti dapat yo di ban air mo kata kadi ka jing learning lesson mentasi berkum tu ru halor ka jing jam nakani ka ba yo I we ni kena school I sha I klat no mo te ga taru ka dun jing thut jong ka light hang ni but nang ta mentangi la batai ki ba kena 100% ka tu ka external wiring ngila adap ka cabling juga ngila adap kena 100% but 100% adaptation but consider juga safety report ke begin submit dan sila ada dalam abian dong sudah di ke internal wiring nama nado arja khat new la ruang hang ni nama por sa por kani maintenance ni don kam but ya kata ru iwat ban sele no tahi how new port lang dan sudah exam kini kena kini khat lai tarik kini yang khat tarik hadin kata estimate ada Aisyah po CPWD but kumjuru naglayo sanction kin sistang ka kamban le ka internal wiring de hopefully kena ru kin yo panuwan kin syongsngan mo ka idea kalong kin kilawan na ki tan ki snow ki batnga nang ni na ko de tang district joni na suwe ki district tu abaki wanang ni kin dan hap tang ki syongsngan but idea hi kalong bagi wan ban yo ka jing nang jing start
tinggi kermen ba kata ka enabling environment hang ni kan no ka basingan dan kata ka jing ya bom dan kata ka jing ya pek ma di wei ni kan dan kata jing su jing mot nama hang ni dan ki kena akhirung ki badan ada kelas 12 te bat bun ni syam bagi kila long beri bah ki ba pas nang ni encourage ki kat no ki kena ki ba ibang dan galah dan ti iba wa pang ban yo jing puli ndai kitu ki bala dan hang ni bade kin le da kombai bade te kan ke ke balam ni ka bang so tenat so ni kan pang katai ki bek paro ba pe me ki konjo pi ki long ki badan bok mo bila yo rong ka kli hang ni ko taru on merit ndai ba ong basu badan bisa ki aban siu kam dum jing siu ni kadu islipar pong ru yo mo uniform but kan na dong kabang kadi baru kai free te kila long privilege si kini ke kena kim de ban chim kabu kadai kata ki de ban contribute na dadi de ban ki pule bha ki no hikai ku babiang kang ni tingi kerman bangi no yo bun ki klur mo jam kari jami ki ban mi nak ni